Meghalaya Basin Management Agency ka kon application ya ka kamfil lam assistant lai tiliki post ka tarik ka bakadu un priang application kalong khandriu tarik Julai 2020 ka jaka bantrai kalong hapo shlong ki applikan ki bahpo karta sausan snem kila ban apply bat katulop kalong 2000 shibanai ki applikan ki bala pendep ya ka jingpule class 12 ha ka subject science lane ki balit ya ka diploma ha computer science but engineering ki ba ka balai snem kila ban apply ki applikan ki deru ki badan experience la kumno saus nem ha ka geographic information system project nalor kita ki experience ki applikan ki de ban long ki bat tebet ha ka computer bat ka GIS software bat ki badan jing tip ha ki vector and raster processing ya kita ki post phela ban apply na ka ba phi download ya ka sernit tab kam na ka website jong ka MBDA ane phela ban download na ka link ha po description ya ka application form phila ban pha leng ba ka post lane phila ban wan bej pan tab shaka office trikam jong ka MBDA nongrim health lane ha kanu ka office trikam jong ka MBDA po district ba pher jong ka jala lane phila ban send leng ba ka email shaka recruitment mbda20@gmail.com na kamata ka jing tip ka ba khamnia phila ban download ya official notification ha po description